kublai fi bro sai simpan kaya miet bersuk kemen ti suwa bangin tiangin jam ngidi ban aingu yu blai trekan rat na ka benta ka jing bha bat ka jing spun ka jing bawlo ayengi ka ni ka jing em jungi ti mdon mono nganong ipi mdon mono ubala bantip ka jing yap jungi kibrio de tang utau trai jong ka jing em hi ubatip ya kani ka jing em lano kan lek bat lada umon ban sim hakano por mdon mono bala ban bat ti wadu siapen bit ha ki ki nong siapen bit bat ki nong pen bit jong kani ka perthai handrai to scam halaka jingmot jing perkhat to scam halaka man sim to aingu yo trai nong thau jong kani ka jing em to aingu yo blai uba thau ya kani ka jing em warchai lam bakla babun hi ngingi perkhat ba baro itai babha uta nong ilam babha umdan nong ilam babha kani ka perthai umdan nong ilam babha bat umdan bahok hirung ni perthai de tang ublei hi bahok balai nga ong kumta namar balai ba habangi hikai ya ka jing hikai lada phiklem shai phimde ban ko ngo kadi ban don ka jing shai suwa sako ngo lada kimla ban pen shai phimde ban ko ngo kata hi kamut ngide ban snotho kum ubrio namar bon sien hi haba kibrio ki ong ye phi ubi nei namar ba phim ko ngo yiki lada phi ko ngo yiki kamut kin ong ye phi ustad lada phi hakata ka jing sempang bar ka jing snotho jong phi nei phi snotho bet ba phim yo jing shai ei nei what you kersum lang kamla ban long snotho halade scam hala ka jinget scam hala ka mensiem scam hala ka jing mut perkhan handre mdon mono ubala ban hikai ka jing sisa lani tukren hala ka mensiem bat pan bor no ublai kayap ka im ka song ti jung ublai wat perkhat ikata ya kijing penting jong kani ka perthai baro kila ban penting de ki ai handrai ngan suong ipi tang kawe shania au blai lada kiwe kiyam hato ngingim yam hato lada kiwe kilan hato ngingin laj ngide ban skotho ikata lada ngim scam halaman sim lada kiwe kilat ngingin yam lada menta phimdon ka jing scam lada kiwe kilan te kamut ngingin yam kata kala ban long ngidi ban skotho ila dia ken ba kumno habang ngikran ngikana ngiyat ngiyang ngi aingu yo trai nong thau jungi ublei ubalong ublei utrai ka jing em jungi baro hi nda phi don ki ba i pathon ki ba khlan no phi yam phi group ye ka to ka met yam handrei ka to ka met yam after khando handrei ka jing em phila ban phila ban bat ka jing em mano bala ban bat ka jing em hato don batep lanon yap dade bagi tep te kemut kilati lupai moi ka thlio te mano batai balano niap bat lano kanwan kata ka jing yam bat ka kani ka ba penlong yang ngi kibrio hadu bangim snotho shu la ka deine kala bat tang utrai nong thau nong bu ubala thau kani ka jing em tang uta hi batep bat kai baro ka bangi ngi syam ha ka jing em simen kalong bet kani ka jing em jongi hi ka bisharengi ka jing mut perkhat jongi ka bisharengi lada phile asnio men sngi men miet phimio thia nemar phile asnio handre lada phile bham men sngi men miet phio thia suk dena takadaw habangi le ngi kam man la ka bangi ngi le ngi kam ya kanu ka jing le jongi da perkhat ken da perkhat ndei ba ngin chai lam bakla bun sin hi ki brio ki ong ki keno ki ong na little knowledge is so dangerous half knowledge is so dangerous belai pikiran gumta pitip ya kata kentien kade kentien jongi kentien khasi kata kaba pi tho kamot ani la sngo start ba tang bala anak keren phareng la start tang bala anak keren hindi la start tang bala on pulis sabal la start kai ke develop ne ngimat la dena kata ni wat chai lam bakla ngan ong ipi ki khon ka briu new trap to scam halam sim to scam hala jinget bat aingu yu trai nong thau aingu yu blei bodon boro wat chai lam bakla ngan ong ipi dena kata ba balei ladang hikai ladang pen i nadu wasdang ka bible menta kamut phimpule ka bakot ka basdang phimpule te kamut phimle school abkd phimle nursery phin batai pat ya ka kerdan matrik kalaban long pihak ya step by step ka bible ru kolong umta
Bunsin ngi keren ke jutang barim hane kamlong ke jutang barim kamlong umta belai pada baro ki ong all is gold. Belai ki ong umta. Kabarim kadi ke babha. Ti handai dan ru kabarim ke basniu ti kakmot ngi kum kibriu ngi haun perkhat ken. Ka babha ti ngin ban ka basniu ti kentat no wat utrai Yesus Kristus ong kumta. Ngam syam lawan man penduk pendam handai ngawan ban penjanai. Ti ngi hapan sngotu. Ngi kum kibriu habang ngi pej habang ngipet ba kano ke basniu kano ke babha ngi sngotu ikum kibriu. Habang ngimat ya kajing MC mat kemot kani kamlong tinggal akyarno lada ngiyat kumto kemot kani kamlong ngi kyarno lada kato kalong kemot ngi khamle abha kadi kata ken kajing perkhan handrai ban yak deukti para brio kemot ngi empat long blai ra handrai ka kajing le bar kajing nyon ben bar kajing sale ben ti kemot ngan ong yipi utau sim jong kibadok utau blai jong kibadok uyada yangi kadno phinde ben brio kibadok kadno pinyon ben ni gibri ubaduk kadno pinle ben ni giri kuntai kadno pinle ben ni konsuan kadno pinle ben ni uraitong handrai ngon ong ye pi balada ublei umon kamot phimla ban kiar pisong halor kaspa makna kam don jingmon namar kumba ye pi la khalang khoj ni phinyap rong khoj tang stangkar phimla ban ra denak takadaw batos kam halaka jinget ublei utrai nong bu nong thaw ni to aingo yu to mane yu to dam yu tang utahi uba thaw kani gejing em jungi tang utahi uba tem te mentangan puli ya ka kitab jung usirang to scam hala ka jinget mo te ka kitab usirang kalanong kapa arkhau uba start bar uba bi don ka jing mai kaba dei por la ban don ubriu uba chusngap handrei udei ban uba start handrei katno ka khambha ban mai ban ya kaba chudom ubri uba pla yala ka jingduna unlat jing pensistom kum uyunok uba kwa ban penjot ika samla kumta ule ubri uba le da kabor kabaya pen inya don uba chusngap ban lakhen start ya u don ru ya u la ijeli namar ubun ketien don uba chusngap namar ba don ketien don ru uba chusngap namar ba utip lano ban keren ubastan unchusngap hadu banda deipor handrei ubakar bat uba biet ukuran klam kenpor kenja ubabun ketien unsha ijli bat kenja ubakaran banang unsha isi la bandon kahok kababha yu ubriu uba syamsipa handrei kahok ayure kala ban kala jingdo penban don kajing ai kabam penmentoi don ru kajing ai kaba wan lam jing mantoi arsya don jingdu habayo buram don ru kibriu kiba naka jingpo ki kala khrau don ubriu ubayo tat haba uthien penban uhap siu nyosya ubriu ubastan upen iet yala dia daka ketien ubriu ubastat upen iet yala dia daki ketien handrei ki jingle subun jong ki biet ki bijai kajing ai jong ubiet kan om pen mentoi yepi naba ukmil ti banyo kalyang bonsya uai khendian bat umai beriu sibun uang kesentur kum usang sor manta kasngi uai kalyang tang lasai upanno ujat beriu kum uni ulong uba isi ubit unong ngam don lok don jor bat om don basngungu haba ngale bha kiba bami ukpu jong ngaru ki keren ben kanno bun kiba keren ben keren kho ya u bat katno sien katno la basentut khamla basentut ka kjat khandeu ban ya basentut uthli kum ka jingjot uriu boman kan urlong kendet uriu khlam akor ulong kum ka jing yethu khana klempor kabadon blap siblam ha kesentur ubiet ya kitien sneng na kesentur ubiet am don basngam namar keren ya ka hakapor badai kajingduk kala ban khanglan ya ubriu ban le pam kumta omdon jing khuslai mensiam haba usong thaj menmien ubriu ula bandu ya kajing im ubriu ula bandu ila kajing im namar ba le ran lani namar penting ubiet ubriu ule ban kular ya ulok namar ba le ran kumta upenlong nong syun ya u khamakha kajing lamler kalong kadak
kajing lam ler kalung kadak tho kaba isi ya ha ubrio kadan lenter taj ha kecentur jong urio anna dang khamla unong tu banya uba kerni kalam ler hanrei baro ar kin sajot kajing brai lam ler kawan lam kajing ja burom bat siju nom kasa kajing leran jong ubrio ubastat unya chaprang dagi ktien jong bat ubasian unpen ngobha ya kiriu kraw kani kaktien ulai tie dena kata kadaw ngan ong ipi ba man la kaba kaman siem jonga kasngaw ngahi kai hok ia pi tie kam dei ba kitu kiba keno lani kiba ben lani kiba temsi rumo ngan ong ipi ya kiru keduai nam tajung kiru kanang ba ublei unmap ya kijing duna jongki tie mjudei pan ban bo jing syun nak banta jonga namar jongki tie duai ublei bon pen kelai ki mdei ban ong bet ba baro hi kibriu ki biang lut handrei dandru ki baduna mo tie handrei ki sngo thik kum ba biang ya la dia tangba nang bon par kijing duna tie nga klam kran ye ka ka ba omantoy handrei hakiba mantoy kila mantoy te mdei ba ngali pendik yeno hanrei ngakran ya da kaktien ban hikai yepi ban scam ha ka jingmut perkan namar balei ba yanga lakha nak bantakani bangan hikai yepi kibun kikam kibanga ngatrei hanrei balei ba ngahaban share lang ngahaban ai mensim ya kitu kiba syaben syako syapendu mensim ba phimla ban trei ka kam ka jam da ka jing le ran sudah tikani baro khon kalong bait ba kadei ke jingla ke jung ublei kamdei ke jingla jonga ngamdei buri bokwa burom ngam kwa burom ra de na kata kadaw lada pi dom ka no pi kenyang mansiem ru nganyai kran ni kani nganyai hikai kani namar balei kumbang akren na kameng sentur ngan ong yepi lada ngadei ukpa jung ka benrio ngan hikai yepi suki ni bakanom sa bakanom jadu jadam ka e ke jing hikai jong u long suwa man suwa jungi te hendrei ya ka e ka bara riem ka don ka basnio ni hapan ketajno te danru kababha ni de ban bat scam te danru kaba thamai ru mo kababha ni haban hanre danru kaba thamai kaba sniu ni habran no te ngi de ban skotho kan kum ki brio borobor ni de ban long kiba adakar ni de ban long kiba perkhat chua bangin kran te hanre ka jingkran jonga namar ngala de pule habanga pule ngasngotho habanga ngotho ngaperkhat habanga perkhan tinga kumno bangan le ngahap ngotho kum ubrio kan han ndei habang ngila puli habang ngila tiap hanre ngile khnang tie wat ka ktien ublei ko ong kum ne mo wat ka bible ko ong ne ya unong pa popli ublei wi ma klem isnei ya uto bayele arsap te kata ka jingle arsap kolong ni man la uwe po kristan da utep ule khnang te kamon uniap ro daka uniap daka mo uniap dak ktien ju ublei hi uniap te de na kata kadaw bangan ong ipi banlong kristan kamlong besuk hanrei banlong u kristan basisya kamdon jing bisni bat kamdon jing dunong ban hikai ka baba de na kata kadaw ba bunsin hi borobor haba unoru nada pilong hindu ni pilong muslim ru haba pidei uta ubrio basisya pi hikai ka jing sisya haba phimdei ubrio basisya pan pi hikai ki kiban mentoy hakani ke perthai hanrei ngan ong ipi ki jing mentoy ka spa buram ka spa bat ka buram brio hangni perthai kam don dor i sisen ka sngi phinyap langkhoj bat lada kani ka spa ka phau ku ba phi don hangni perthai nei sisen ka sngi phap i no hakiwe pat ki brio kin yo kin bam ya kata ka ba phi don hanrei tole ya ka kat kum ka hukum ku jung ublai tolong ubri ubaskam tolong hiru ubri ubayat hok to kren ya ka jing sisa wat tiang wat smien tolong baslur namar to duai ublei lada piduai ublei unsa ai pi ke jing sulur dena kata kataw nadu mensua ngajukran ya kane kentien balada fiero ro ngam kemen ra lada pi benru ngam du mensiam ra tie tang utei hi bodon kan tang ublei bodon kan tie dena kata kataw tolong borobor kibayasha bat ublei hi utip ya kata ula penkret nang mentajungi dia perkhat nang menta kamen siem lada ka jingpang jing sitom borobor ka debet nang kamen siem haba kamen siem kam khia kamet ka tolot bat piring sti ka durkhumut mo
bat bonsian pidap da ka jing tiang sudah te hanre haba ka mensim ka khia phimdan jing khuslai bat bonsian hi ka pen I ya ka dur khmat ba phu samar khi jong phi kani kade ka jingla ka jong blei tra kan rat bat ka jing don kat jong blei tra kan rat bat ka jing kran jing khana jong aru bat ula ayo thliet bangan keren ya ka ege jing sisa kade ka jingla jong blei tra kan rat kam de ka jingla jong au brio nga ubrio kamut ngade eu bangan ngan kwa buram hadu kata kata nemar ba lasain dalayap hapte pa khandau kam don jingmut nga kran ni kani ya ka ka banga ngasngau ban kaba kongsan kade kemesim ti tangkini kentien kublesi boni fi baro